Kublai pi baroki prolog ki bas ngutanat ban pe ye ki video ki bang aji kai pi barbor hagane ga channel te prolog hangningan hikai ye pi kumno phin le lada ka phone fi hakapor pi pli ya ka internet lada ki dono ki bakoli pi kamot kam tre kam shu ka internet te pila ban pe ye ka ni ka video had bukut kumno ban sol ye ki problem ki ba pidon te prolog shu bang sedang kerpat pi kwai ban highlight bat share ye ki video ki bang hikai pi barbor kan long jeng ai mesim jong pi ngaban china shibun ki video bat ngan hikai pi shibun ki video nang ni shkmat te la bentang ni pe kumno ban le ya kan ni te kham tame nak bentang tu prolog ki balek kai game te la da kidon ki bakole pi hak por pi la kai game kamot kam tre kam shu indra pi kala long no ban penthot pi te phila ban pe ya kan ga video step by step kumno ban le te step number 1 phila ban le chapo setting jong phone jong pi dengan le chapo setting hapo setting ka phone pi phila ban lap ya ka mobile network la ne ka network ne ka internet dengan yan hane ka mobile network internet te kadon ka ne ka mobile network ngala ban yon ne mobile network nang ta sanyon ka ne access point names hadi nang ta sanyon ka ne internet sa klik be jang ne hi te sanyon be sharum do phila ban hiar phila ban yon ka ne beer te satik ka ne LTE mode nang ta sa ai okay te sabak no ikane hadin wa pila deban bak ikane kan wan kane pila ban close la kamwan ru kamle te sabak no ikane salai biang posting ka phone pi te perlu ka step ke baar ka pide ban le kalong pila ban ya po ka system jong phone yo pila ne kala bandon abau phone le ne kala bandon ka reset option pila ban ne reset option te sa reset all system setting te senyan reset hadin nang ta kapani pi ban enter dia password jong phone ba pilok hak screen jong pi hadin nang ta senyan reset setting te reset setting complete te tang mene prolog pin le kalong basuk ka step ka bang apni pi tang art lagi step ki ba phila ban bot step by step tengah ngai kene ka video kanira pi ki prolog ki bas ngutanat ban page ye ki video ki bang chikai pi man kapor hakne ka channel te bat klet ban share kene ka video bat khamta mai ban subscribe na ban tu prolog ki bang wan thamai khublai sibun ngini kedupat hakiwai ki jikai ki ba pinjo na kene ka channel khublai sibun